tang hadin kendiat sengi baladon kajing yaki kabajur hanong ba Kolkata halor kanong rim jong kajing syale be ijat bat sya penyap dusman jong kasamla ka bapuli doktor haka RG Kar Medical College and Hospital ka Kolkata High Court kala syemno ya kajing toket nakakti jong ki Kolkata Police bat kal IT no sya ka CBI banle ya kajing toket ka bakam banyak hadian baka kenhun jong ka CBI kala poi hanong ba Kolkata kila penlong beng ya kajing toket ka bakam banyak bat ketkum ki doktor ki balale atas ya kamet jong kani kasamla kila ong bakala sya le be ijat habun ngut ki shenrang haswa bakan sya penyap dusman kumban syupan kan mau bah kesengi bakan ni kasamla kala sya penyap hak baning kong ki kmi ki kpa jong kani kasamla kila yo ya ka phone call na ka hospital baka khon jong ki kala penyap ya ladi hamar bayo sengau ya kani ko khubor ki kmi ki kpa kila let marmar sya ka hospital henry kim shimla yo I ya ka met jong ka khun namar baki staff jong kani ka hospital kim shimla sya ditang hadin laikan ta baki staff jong ka hospital kila sya ya ki kmi ki kpa ban pet ya ka khun jong ki bat ki setiap baka daw jong ka jingyap jong ka khun kam shimla dei bakala penyap ya ladi henry ka dei namar bakala sya le be ijon bat sya penyap dusman katkum ka dorkhas na ki kmi ki kpa jong kani ka samla kala ong baka khun jong ki kala sya le be ijat habun ngut ki shenrang bat ka dorkhas ka ong ru baladon ki den mong ba sya daj hak benta jong urendang bat ka shintor jong ka ru kala pat la ong ru baka kli jong kani ka samla kala mong bat ki skor jong ka kila jingam nakadaw jong ki jing sya le dusman bat kila don ru ki wei ki rukom sya penyap ki basngau trim hadu kata kata ki kmi ki kpa kila ong ru ba ki dak kishin baka khun jong ki kala sya penyap ki penpau baki don bun ngut ki baya don benta hak jing penyap dusman ya ka khun jong ki henry hadu menta ki bor pulet ki dang kem tang ya uwei ubri uba kerteng usan jeroy kila ong ru ba ka jing resign kam no jong principal jong ka ni ka hospital baka khun jong ki ka pule kala bandon ka ere ka e ka daw ka ba na sya lendan ka badan jing ya dai bat ka ni ka jing sya penyap ka khun jong ki kani ka khubor kala pen ki wen ki brio hakeleng jong kari India bat bun na pedeng ki doktor bat ki nurse kila sange ban letrai bat kila mi madan ban yaki haki surokum kadak kashin ban sngolam ya kani kasamla ka bala sya penyap bat ban persya ya ki tu ki brio ki badan benta man bu re bat pen pra ya ki sabut jong kani ka jingjia ya ka ba menta ka CBI kadang penlong ya ka jing toket ka ba kam banyak badang don tang uwei ubri ubala syakem uba kateng usan jeroy ya ka ba ka CBI kala shimti no ya una ka kti jong ka Kolkata Police Yes. The facility was come from medical team.